I have received a request by the Honourable Member, Sri Adalbert Nongrum, to participate in this Governor's address in his mother tongue, Khasi, as permissible under Rule 28 of the Rules of Procedure and Conduct of Business. So, with the condition that the intended speech are given given to each members in English version. Adalbert, you may. I think you may. Yes. Okay, please. Once again, thank you, Mr. Speaker, sir, and all the honorable members of this August House for giving me this privilege to express in my mother tongue. Shongkanor, Badon Burung, Nakwa Shimata, Yakajingatanya, Halor address Jonglat. Don Artli, Kimat, Kibangamla, Van Priang, Hagasni, Bopli, Yaka budget session, Arjar Arpsa. Kabaningkong, Kalong Baulat, Uai Jinkren, Dakaktian Hindi, Kabar, Kalong Bau Klemlut, Uklem Pulilut, Yakajingto, Baro, Balapun Kre, Dakasorkar. Ngan keren, Haki Artli Kimat, Ngan Sedang, Dakamat, Kabar. Ngaklem lap hangno ka provision jong Constitution of India. Nani ka rules of procedure and conduct of business hangni ka dorbar thawan. Ka basa kerpang palat bane ka ei ka baulat lo address hangni ka ying dorbar thawan. Tikani ka pinatatin but wanra ka je pher jumut lada ka ying dorbar thawan. Kala ban priang ne ya ka ei ka ba sarkar kala pen khre lingba ka jingtho te kumta hani ka khlemat Shongkanor Badon Burum ngamtre ban ngam jeliu halor ki mat ki phang bala ai shangi ki dekhot jong yeng dorbar thawan ha ka por ba ai jingkren ulat namar ka jingtho ka yailai bat ka article shispa nyopun rio jong ka constitution kari India. Ngiyoi yakiwei ki yeng dorbar thawan, hakiwei ki jala, baulat uklem puli, lut yak jingtho balapan kre da ka sarkar. Ha West Bengal, lahapan syuk kerpat, yaulat ban puli tang kalany ka baningkong, bat kalany ka bakhado. Ha Kerala, ulat uino katukan ni, naga jingtho kabla penkre bat dangshen hat Tamil Nadu ulat ukentai sisendon ban puli ya ka jingtho kabla penkre daga sarkar wala hakanu ka jingja kadaw kabari kalong ka jingya pher jingmut apreng ka sarkar jala bat ka sarkar preng ha jinglong jiman hangni epo kecela yeng dorbar hagasngi basdang yakni ka budget session arjar arpsa ngamla ban mudur bakadon ke jinge pher ayu ti hagni ka phang ngamkwa ban keren ai shu te kumtang ko ban phai biang haga baidai bat kamat ka paningkong kumbang lapan pau haga basdang baulat uai jingkren dagaktien hindi tosha yanga Shongkanor Badon Burum mangan pensai ke ei ke jing bamhun hagaba ngaringkat langbat ki amalis jong ka Voice of the People Party ni persya ya ke jing address da tin hindi jonglat Badon Burum hagni ka August House ka tin hindi kadai ka official language jong ka union government kalong kumta lingba ka article lai sau lai lai spa sau fulai iwei jong a constitution jong kari India ya ka tin English pat la pendong kam na ka berta ki official purposes jong ka union government but ha ka parliament lingba ka official language act khat khandai spa nru fulai ngidei bantip
baga constitution jongkar India ka khlem kudo hangno kum ka national language omdon kano national language ha India nri tang ka official language hangni hajala yeng dorbar thawai ngidon ki kendon badai kum ka rules of procedure and business of Meghalaya Legislative Assembly. Ka rules arpupra ka pensyai bakarokam penyat ya kayung darbar tawan ka dai ka ketien English business jong ka assembly dai ban penyat dak English ka kendon ba arpupra ka sya ik dekhot banai jingkren hayim darbar tawan dak ketien lajong ya ka jingtho kabla penkala pareng ka ba thamu banai ya jingkren la ai shu songknor ba chak dekhot ka ying dorbar ngakwa ban kedo hangni baulat umdei dekhot jong ka ying bat ka kendon arpu phra ka kedo syai kamdei na ka banta ulat te kumta songknor brom kawan ka jingsu thu hanga bat lesi haki weipat bahkan mi ka jing atatien ka ka official language baka sarkar India lengba ka jingkaren ulat but ka official language kaban sa jingtho ha ka yeng darbar thawai ni saindur yakarti sensar da kaju ka constitution te kumta ngabu ka jingkali yapi songknor pudon brom balai ka sarkar India kam itu bakadon gejing dongkam bantung yaulat ubadon gejing sothu ikaktien khnang ba kanumlong ka baujen thut ban saindur ya gejing dei hapre ka sarkar India bat kejela songknor bodon brom nyimla ban klet ban sungu sarong halor gejing ki hill state hawa ki pat garu bat khasi kum shipara da gejing slur ban yang telilang banyale persya ya kejing temu ban penbor hangi kum ka ktien official language bat menta ngin sala ban long kum ni kum ka jela Meghalaya hakeleng ki wei ki jela jongkari laitno tang hanot India kamdon lat ban pediang ya ka ktien Hindi haki state dan ki jela jong ki kum ka official language kadon ke jengile bamla pediang ya ka tin Hindi daki post nam balalit bat kanang yai beteng ru haki snem ki banangwan ngimla ban penkup tang sirong ya ka lenter bat ka penkyang jong kari India ngidon ke jaj benriu ba pher hagari hangni hagari bat kani kalong ke jeng itanat ke jeng sisa